Khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Man u snem da ki lak bun kiba kwah ban pyndep ïa ka MBBS, hynrei khyndiat eh kiba pass. Ka admission ka la plie ha Emmanuel Coaching Academy. Lada phi join mynta, phin ïoh eh ïa ki kot bad ki e-materials, kin don ruh ki mock test ban pynkhreh ïa phi na ka bynta ka NEET. Ka All Meghalaya Muster Roll Progressive Workers Union, ha ka 19 tarik u Jylliew 2026, ka la pyntip ba kan pynkha noh ïa ka shnat treikam Shillong Unit jong ki Muster Roll kiba trei ha ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar jylla. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u nongïalam ka seng, u Bah Nazarius K Lanong, u la khot bad wer ïa ki Muster Roll kiba trei ha ki tnat treikam bapher bapher ka sorkar ha nongbah Shillong ba kin ïashim bynta lang ha ka jingïalang kaban sa long ha ka 22 tarik u Jylliew 2026 ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, ha ka por 12 baje mynsngi. Te ngi wan hangne ha kane ka sngi mynta ba ngi kwah ban ai ïa kata ka jingpyntip sha man la uwei pa uwei u Muster Roll uba don hapoh Shillong ha ki department bapher bapher, ba na ka liang jong ngi ngi la don ïa kata ka jingmut lane ka jingthmu ba ngin buh noh ïa ka unit hangne ha Shillong, da kaba ngi la ïa rai ba ngin pynlong ha ka 22 tarik jong mynta u bnai 2026 ha Khasi National Dorbar Hall ha ka por 12 baje. Kumba ngi la ïohi ba sha kiwei kiwei pat ki district ki la don la ki jong ki unit, ki la don la ki jong ki kynhun, kumba ka long hapoh Nongpoh unit ki la don, ha Mawkyrwat unit ki la don, ha Pynursla unit ruh ki la don, ha Nongstoiñ unit ruh ki la don, bad ha Ri Lum Garo baroh kawei ki la don ki kynhun. Te mynta ka daw ngi ruh ngi sngewdei ba ma ngi ruh hangne Shillong ngin don noh ïa kita ki kynhun lane ka unit kaba ngin ïa long tylli lang kawei kum ki Muster Roll, khnang ba ngi lah ban pynpaw ïa la ki jong ki jingeh kiba ma ngi kynduh ha la ha la ki jong ki department. Te ngim da don shibun kitei, hynrei ka dei tang ka jingkyrpad ba na ka liang jong ki Muster Roll ba kin sngewbha ban ai lang ka kti kadiang ka kti kamon ban ïa poi lang ha katei ka meeting kaban sa long ha ka 22 tarik bnai 6 2026 ha Khasi National Dorbar Hall ha ka por 12 baje. Namar ba ngi la ïa jan bynta lang bad ka All Meghalaya Progressive Workers Union ha man la ki por, hynrei ban don pat kum ka kynhun hangne Shillong pat don. Ki shu ïa mih na la la ki department ban shim bynta lang ha ki meeting jong ka All Meghalaya. Te ta ka daw kam da long shongkhia. Te ngi kwah ba ngin ïoh hi la ka jong ka unit lane ka kynhun ban wan ban ïa shim bynta lang bad ka All Meghalaya. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.